Yang Jai. Down. Ring yang persya. Namar kihok kijongi kidon hangte. Itai kunda sana. Tawiar ida ikulis sodom. Coba cene. Dua. Kata nejrong nakling-ling dat mogi. Nejrong lom ni tawe hak mon tu. Pe tu re bro. Re. Emma sumowi tawiar ni pulis ki penblok ai wa irlai kap. Ngilarep lakat nuka nosnem naduk giman menhendai kila ai pateng balai kinwan sim ya ka jaka ka jongi Ka public hearing halor ka project ti motion jong Shri Cement Limited kalalong hapadeng ka jing persya jur hakaba ki seng bhalang ki kno balapundan kam dikilat kilinti baharukam ban khanglat ikiba persya khamtam ki dikhot jong ka JSU KSU JNC bat kuwei ban poisya ka jaka penlong ya ka public hearing halom serman ilaka nongkhli ka Meghalaya State Pollution Control Board MSPCB kalakhot penlong biang ya ka public hearing halom serman ha kalai poi trik naitung halor ka jingterwa banti motion ha ka jaka ka bahe arspak khat nyo point laispak khandap saw hectare ya ka public hearing la penyat da u additional district magistrate u Aletson Nongbri ha ka jingadon lang u environmental engineer jong ka MSPCB u Frankie H lalu katkum ki dor bat ki video balasam da ki seng bhalang lapau bagi linti ki balet chalum serman kila syak khanglat da ki thliu hasurang kaba ki seng bhalang ki kino bakalong kalat ban khang ki bat ki nong shong shnong ban poi shaka jaka penlong ya ka hearing ki seng bhalang kila kino ru bagi briu ki basuba bagi kershan ya ka project karkana bulan kila kawang da ki mau bat ki jatiar penbethei shaki kali bat ki briu ki bat ban net shaka public hearing ki nongelam ke JSU kila kino baka sorkar kila pendan kam da kabor persya ikipat ba bat ki seng bhalang bat kila pendram jor ya ka jing pendan kam tia gas da ki polet kila bu jing keliru halor ka jing kam ka sorkar ne ya ka shongsuk shongsan haba kila ong ba de ka sorkar ka bat bor ya ka sur ipat ba ka JSU kala keno ru baka ni ka rukam trekam ka penpau ya ka jing long sen shut down bor bat ka jing pen khen ya ka hok jong ki nong song snong